harlok ha ka ban gong hangi pan pau gi songo yo ble trai kan rat ha ka ba sai sian pat hula pan ni chambiang ye phi pat kom juru yangi pai pai bei te man ta la kham slem shisha ba ngin mat hadu kan ne bat tanggawi ki kon ong ye phi ki ba yu i ki ba pe hakum gane ka por la dangi kwa pan so si gede ban pe ye gane ka video bat la dangi kwa hiru ban ba bi gede ban pe ye gane ka video bat kan ki jingkaran ka chongi ye gane kan tien pen salap onda philai i ya ke ka bacha gane ka video na ka leng ka chongi ngim nang shu ban ong ye hari pen ya perkhat halala ka chong ka jing perkhat namar